Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Wei samla ula tip kyrteng kumu ibenezer lalu arsan snem karta ula ja no do kami jangalai pautrik ban pesan ajar punriu hadin balai yo ka phone call haki briu ki bala khot ban yeshem badu hakaba la miru na ka jaka sa jangu ka badan ha pedeng shnong blok di jang kamdan ting hasilong kat kum bala pentip ki bahyeng hasem u ibenezer haka por kumbah nyo baje permit ula yo ka phone call leng ba ka phone number jang utra jang ka jaka bau trei mu badan hamadan tinghi tangba ki bakren pat ki dei ki wei pat ki briu hadin kanipat la dan kumbah ka por kumbah nyo sapwei beje permit la yo ka phone jang ka kurim u ibenezer na kan number jong ibenezer hakaba Iohsngew ya ki ba dan bakren ai kham bar hadin kanipat kanika phone kala long kabala penlipna habalek ben keli nautra jang ka jakatrei u ibenezer layathu paladan laingut ki shinrang balaingut ki kenthei ki balawan ban pan ya ka phone jong u ban phone cho ibenezer bat ru bom ithu yakini ki briu layathu ru banda lawan u ibenezer kila lej maki da kaskuti manin kasngipat ki pulit kila yo ban kem yakini ki briu na maublei tangba ya u ibenezer pat ampat shem haduh mynta kumtana kaliang ka yeng ka sem kala kentu yakino kino ki bashem ya u ibenezer bakin sngow pa ban phone hakini ki number harum pra hynñiaw lai wei not wei hynñiaw ar pra Khublei Shibun.